kubur ke ba dinokam ban pensyai so pai ba ke mga khamtam kumu local MLA jong ni ka 17 North Chelong constituency ke bahap lam ketika themi mulong ke basyong kini ki brio ki pangi ki harajan ki basyong ni po themi mulong ba kani ki issue di bahasa teng la pun teli ki senam bat mentana du kani ka term ba lawan secara election ke pertama ni du arja kharpra rasa pending biang ha ba kham sem lala pan penolong ki iging temu ka ba ki pai ba jong ke jala ki pai ba ki belum ki try mulu ki ba terang ki ba seliang ban yui ba ka government kan yo ba ya ban pen kerja tenri ngaku apan keren ha sho ban pen pau ba kani ka kentin relocation ban pen kerja ya kini ki parlok ki ban hati jaka wat ada kedai ke area ke ba hab po konsumsi jong dengan compromise mengau ngadu ki por election badet ki por election barang wan ru marke ke ba ngidong kam kum ki nom ikmat kalong ban wan ra ya kata ke jing suk ke song suk song sain bat ki we ki bar jala ki baron ni ka ri jongi kim dei ban le try clear bat na smo ban pakin maur government of the day kam dei bahkan cupan subah yanu nak bata ke jing kwa borong jong kamala di nak bata ke jing pen kre next election berkani ka decision ke basim hakaban penkria ya kini ki harajan nanti jaka ka basulingo kalong ba kata ka kentin relocation ka ban relocate de ban relocate ko mga kren na basay no baslam badi ban relocate ban penkria tang ya ki government employees namar kini ki de ki bawan lamba la instruct ya ki la authorize ki lamba ki department repair haki por ki blalet nadu ki bonus nam blalet ti habala bu ya ki hantai lamba ki department la pha ya ki ru dong kam relocate ki respective government quarters ki bolong ki department concern ke jongki kata kadi gawi ka ba clear ka bang nang kibi nanti wala kani ka government ka ba la sideline yang ai bon ki banta jongki issue khamtam ki badai bar kani ka constituency ki jonga ka ba solingo kalau don't usual that there must be something hidden agenda ka ba du ko baslang ki claim include langya balong kumu dokot jong ni ka HLC ka bala yalam dari deputy chief minister tiba nga solingo kani ki ka ba penhun da kata condition da ka kendon ka ba kibu kini harijan banong ba babaro ki laispa so for settlers ki ba song basa ante ki di banyo da ka way par ka jaka ka ba ki demand manta ban bu khmat ka government ka ba khawpot ka government ka ba gem soft government bagi ong ba ban bu ki po European world la rangi phai tang ya ka jaka kani po non ha kani ka non European kabarika schedule area lagi pai tang kedor ke rit jongkar ulai hajar kalau penong lai hajar square feet mereka tadi ko masuk kalau pun hajar nei ke government kan yo terpisah tiba ke sulingo apring ke jela ke hiran wat iki SSE teachers wadu mata kim pala ban clear ke dues ke jongki ki aida do kom ni ki aida do kom tai kani ke game play jong government nak bantang next election bar kani ga ko man pukir mau pi kani lai spa so for settlers kini ban pensyai supaya ba kan nomor ki na preng gini ki bade kita ki present government employee ki bon lemba ki way par ki department nomor kini ada ban pha bit syaki respective government quarters mde ban penhun pak ki way pak jakar mai nomla ban bargain ngi nomla ban compromise yo ngi nomla ban bargain ngi nomla su ban bagi nang compromise ko mujak ban rio lagi phai po border na sa compromise sa encourage mentagla diri ki powajar square feet ka bangam tip kani ka government of the day leading by the NPP kani ban sim ka blame bar kani ka penpau bakum lakum ba kani ka NPP property te kanno ka jing loss ka jongi kanno ka jing donang ka jongi kum jab riu rangi phai ki political party ki bala set up ki office ki jongi ki revenue la thamle jer karteng rangi phai ki forces ki bala capture po ka hani ka Shillong agglomeration kadu ke jingdu no timar kadau ngadiman kum local emali bamri banyak chmat bamri penkre ta blueprint barkani ke japan rio ke ban yang teli aku menika por ha ka banginu mailat ini government ka present government ka bala support dari babon ba ki party bakir di bersim ke blame ban ngasmu ba ya kani di ban scrap bamri ban entertain kim don hop bakin bu jingdawa habala kren no basai bakitu ibadai ban relocate ke tangki baterai bakta kum ki government employee bat ki ba sa
ki weipat ki bade ki illegal settler ki ban shube abe chu abe por evict be jaki la kade stio na RTO na sibanai kata kade ka gods ka ba government ki pen pa ti company ka issue ka bangim ko mane kren spang ni ki bargain ki jongki ba arspa square meter bakin yo ya ka wei ka family approximately kan poi arjar sispa sanpo square feet kiran hok iu bakin demand maki kani kadi ka ba ako on bu kum lokal mali ba kadon diki sendet ka bakim ko ru yang aban bu ban include beringan hab ban khro beringan hab ban terwai ladi adi kamram joki baru ka singi basran ngapo ka meeting ka bra khadu chief minister ngalong ba I'm here hata ka meeting ka bra por barang ya huriura po kani ka konsorsi jing arja khapra ngalong ba I'm here representing khnam representing the voice of people. The people doesn't want any assurances, doesn't want any suggestion. What they want is a decision. Tidak terkadang kami include yang hapo ke committee. Tidak orang tanong rem ke ba ngaru kentu yang kipai ba jog jala. Ngin yang teli ngina pede kadau pede kariu ngin pedi kita ya kata kejenglong. Try muluk namang nasa nyon, nasa suppress brokilian. Kipai ba jog jala kini masotu. Baka NPP headed by NPP this present government kadai ban shim ka blame bat kadai ban mat du punishment namari ka border ru ladi ya kani ka prank joni ka sor ru matalap ya kani ka harijan ka ba ngitip ya tika thami molong ka basong ni parok harijan kila themu ya ka ban le rani galanti ka bangam tip nglai jingsha ka jing themu kalong good intention nak banta ban develop etiki area nak banta ban di conscious ya ka shalom but manta south nam tam kadai ka NPP government headed by NPP but hiwai ru beran hapok NPP kini ban sim nak blame kan no gajing suffer ki pai ba abri congestion tanah kada ki bargit ki kanulti bania naida kan ka issue baken weng ka bargit kemla naida baken chef fikir kemla but ngak ko bu chikli we to deputy chief minister kai kita ka NPP government kai kita ka NPP party ba headed do chief minister baken try kli bali kini ka khando siap kadai mo jong ka NPP once upon a time ko apan pau baken ka land all belong to the people. Jadi marka jik dokam ni ai government ka government kanumla bakan le business nani kanumla bakan bargain ta election glad part future generation kumlu ni ki harjan kin perkhat yang ta future generation ki khon ki joki ni ha perkhat ta future generation ki khon ki joki sei kalau we joki khon ki joki ka jaga ka puta la di border la di hapo sorru land is life inumla ban le ka humla ban bargain em ka demand cuma kalau clear ko an pan pau pai ba la election tu an keren bagi jingsha I don't give a damn about election. What I'm very much concerned about generation. Kaya mo ko abang keren kalau ba ka government kami baniya ba kan gijing temu. Leban stop lu alwan sige gijing temu ko bagi ko aban bermoni ni parlok harjan ban kini parlok harjan kini ban kongo nara kidei ki ba ko aban ya ta songsuk songsain kidei ban kongo ban kidei ban burung ya kai ka voice joki pai ba ka bagi ko aban relocate deki ba government kini ban pai ta relocation